khubor ban kren ha kane ka por ka dei shaphang ka pukhri um bad ka wah um ba im. Ngi ïohi ïa kaei kaba u Jisu u kren ha ki artylli ki bynta. Katkum ka Gospel u Ïoannis lynnong ba 4 bad ka dkhot kaba 14. Hynrei uno uno ruh ban dih na kata ka um ïa kaba nga ngan ai ha u, un ym sliang lano lano ruh. Hynrei kata ka um ïa kaba ngan ai ha u kan long ha u ka pukhri ka um kaba kyrsoi sha ka jingim bymjukut. U Jisu u kren shaphang kata ka um kaba long kum ka pukhri kaba don hapoh jong u briew hadien ba u la pdiang ïa kata ka um jong ka jingim kaba u Jisu u ai. U la ïakren ïa kane bad ka nong Samaria haba ka kwah ban tong um na kata ka pung um jong u Jakob. Ka um jong kane ka pyrthei, u Jisu u tyrwa ban ai ka um jong ka jingim lane ka pukhri ka um. Balei u kren ïa kane? Namar u sngewthuh ba lada kane ka briew lane u briew u ïoh ïa kane ka um jong ka jingim hapoh jong u, kan ïalam ïa u sha ka jingim ba bymjukut. Hynrei ka don ka um kaba kane ka briew ka wan ban tong, kaba sliang sha sliang. Wei, kaba ar ka um ba ka dih kane ka briew ka dei ka um jong ka jingsngewbha pyrthei, ïa kaba ka la ïoh san ngut u tnga, ba uta ba ka don um dei ruh u jong ka. U Jisu u sngewthuh ba kata ka pukhri jong kata ka jingim, kane ka briew kam pat mad. Kumta u ong, ngan ai ka pukhri ka um kaba im, kaba kren shaphang ka jingkylla kaba mut ba uno uno u briew ba la pdiang ïa u Jisu Khrist, ka don ka pung jong lane ka pukhri jong kata ka jingim hapoh jong u. Ba kata ka pukhri jong ka jingim ka ïalam ïa u sha ka jingim kaba bymjukut. Ba kata ka dei ka jingpdiang ïa u Jisu Khrist ha ka dohnud. Ka jingkhot hangne ka long ba lada don ki briew kiba ka jingim jong phi ka don ha ka jingsliang, phi la pyrshang ban pynsngewbha ïa lade, la jan baroh ka pop, la jan baroh ki jingsngewbha jong ka pyrthei, phi dang sdang mynta katto katne, hynrei phi la ngam ruh ha kata ka jingsngewbha jong ka pyrthei, phi la dih ruh na kata ka um jong ka pyrthei, bad ka la kthang ruh, phi mad ïa kaba kthang, namar kam long kaba thiang lano lano ruh. Bad katba phi nang dih, katta phi nang sliang, katba phi nang dih, katta ka jingïap ka nang wan. Ka jingtyrwa jong u Jisu ka long ba phin pdiang ïa ka pukhri jong ka jingim, kaba long ka jingim kaba bymjukut. Ha kano ka rukom? Da kaba pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud. Bad haba ki la pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud, kata ka jingpynim ka la long kum ka pukhri sha ka jingim kaba bymjukut. Ba u briew uba sliang ïa kiei kiei ba kynja doh kynja pyrthei ka ïap noh. Bad u briew ba ju mlien ïa ki kam kiba sniew bad ki kam kiba jakhlia u sangeh noh. Ka jingim bathymmai ka wan ha une u briew, namar kata ka um jong ka jingim ka wan ha u. Ka bynta kaba ar pat kaei kaba u Jisu u kren ha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 7 bad ka dkhot kaba 37 bad 38. U ong te, u ong kumne: Lada uno uno ruh u sngew sliang, ai un wan ha nga ba un dih ruh. 38, jar uba ngeit ïa nga, kumba la ong ka jingthoh, ki wah um ba im kin ïatuid noh na ka dohnud jong u. Hangne pat u kren shaphang uno uno ba sliang. Kaba ar u kren shaphang ka wah um kaba im kan tuid na ka dohnud jong u. Ba lada u sliang shisha, ka wah um ba im kan wan ha u, kan tuid ha u, bad na u kan tuid sha kiwei pat. Namar ne ka Baibl ka ong kan tuid na ka dohnud jong u. Kane ka ïapher na ka pukhri ka jingim bad na ka wah um batuid lane ka wah um jong ka jingim. Ka pukhri ka jingim ka dei ka jingkylla kaba mut, haba u briew u shem ïa U Trai, u shem ka jinghun ha ka dohnud. U jah sliang ïa kaei ba kynja pyrthei bad ka pynhun. Kaba ar pat u kren shaphang ka wah um jong ka jingim ban tuid ha ka dohnud jong u. U kren shaphang kaei kane, kaei kata ka wah um jong ka jingim. Dkhot ba 37. Hynrei ïa kane u la kren shaphang U Mynsiem, ïa uba kita kiba ngeit ha u kin sa pdiang, namar ym pat shym la ai ïa U Mynsiem Bakhuid, naba ym pat shym la pyndonburom ïa U Jisu. Kata ka wah um ba im kaba tuid na ka dohnud ka kren shaphang ka jingpdiang noh ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad ka khubor ha kane ka por ka long, lada phi la don ka pukhri ka jingim, wat kut tang hangta. Sliang sa ïa ka wah um jong ka jingim, kaba ym dei ba ka shu long kum ka pukhri, kan sah hajuh, hynrei haba phi la pdiang ïa kata ka wah um jong ka jingim, na phi na ka dohnud jong phi kan tuid sha kiwei pat. Ïa kata la kren shaphang ka jingpynbaptis jong U Mynsiem Bakhuid. Ka jingpdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud. Bad haba phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, kumta ka bor jong U Blei kan ym sah tang ha phi, hynrei kan tuid sha kiwei pat. Ka jingpynim jong kiwei pat kan long lyngba jong phi. Phin ïalap ïa ka gospel, phin duwai ïa kiba pang ba shitom, phin ïasyllok ïa kiwei pat. Nangta kaei ba jia, kano kano kaba phi leh kan long jingkyrkhu ïa kiwei pat. Kata ka um kaba im kan tuid noh napoh jong phi. Phin buh kti ba pang, kiba pang kin ïoh khiah. Nangta phin leh kumno, phin kren ïa ki thylliej ba thymmai, phin rah noh ïa ki bseiñ, bad lada phin dih kaei ba ïap kan ym pynsniew, bad lada phin buh kti ba pang, kita kiba pang kin ïoh khiah. Kane ka tuid noh na phi. Ki ktien ka shyntur jong phi la ot sher. Haba phi kren, ka jingkhiah kan wan sha kiba bun. Ka jingpynim kan wan. Ka jingshakri jong phi kan tuid ryngkat bad ka jingim. Ryngkat kata ka jingim ka jong U Blei da U Mynsiem Bakhuid. Namar ka tuid noh na phi. Phin long ka tyndong jong ka jingkyrkhu. Phin long kata ka bor bah jong kata ka jingkyrkhu. Dei halor jong kane ka bynta ngi donkam ban sngewthuh ba kam biang tang ïa ka pukhri jong ka jingim, ngi donkam ïa ka wah um ba im ruh. Ha u Esekiel 47 lynnong u ong ba kata ka wah um kaba mih noh na ka sanctuary ka jong U Blei ka tuid. Bad kat shaba ka tuid, kita ki wah ba ïap ki im. Ki dohkha ba la ïap ki im. Kat shaba ki tuid, ka jingpynkhiah ka wan. Bad ka jingkhiah ka don. Bad kane ka kren shaphang ka wah bah jong U Blei na ka sanctuary ka jong U Blei, kaba kren shaphang U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kumta une U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un tuid ïa ka dohnud jong phi, bad na phi kan tuid ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Ka khubor mynta ka long, wat kut tang ïa ka pukhri ka jingim, hynrei pdiang ruh ïa ka wah um ba im kan tuid na phi. Ym tang ka jingkylla ba mut, hynrei pdiang ïa ka jingpynbaptis jong U Mynsiem Bakhuid ruh. U Blei un kyrkhu na ka bynta jong phi. Trai Jisu ba ïeit, nga duwai ha kane ka por na ka bynta kine kiba la ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ka jingduwai jong nga ka long, Trai, ba men pynim ïa kine ki briew, wat la ka don, ko Trai, ka jingsliang ka jingthrang hapoh jong ki ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei kynja doh, hynrei ma me, ko Trai, men ai ki ka wah um, ka pukhri ka jingim, sha ka jingim kaba bymjukut. Bad ruh U Mynsiem Bakhuid un wan na ki, bad kata ka jingim kan tuid na ki sha kiwei pat. Ko Trai, nga ainguh ïa ka jingkyrkhu jong me. Ai ba baroh ba pdiang un ïoh mad, ai ba baroh ba wad un shem, baroh ba tied un plie, bad uta uba donkam ïa ka jingpynim un ïoh pdiang, bad uba donkam ïa ka jingpynbaptis U Mynsiem Bakhuid un ïoh pdiang, bad na u kan tuid ka bor sha kiwei pat. Ha ka kyrteng ka U Jisu nga duwai. Amen.